kada khot Bible menta ka sing kalong na ka jingwai Sam jong David chispa lai kada khot ka ba ar bat ka ba lai ka tien jong blai ka ba ong kum ni to yaro ya utrai ko mensim jonga but what klet ya ka jing ba jong u baro uba map ya ki pop jongi but uba penkhia ya ki jing pang jongi baro kani ka Sam chispa lai kalong ka jingwai Sam ka ba thot daus im David kalong ka Sam jong ka jing aingo but ka jing yaro u David uperkhat chapang ka jing ba ublai da ka banyo ya ka jing ku but ka jing isnai ki ba bun ki ba u ai kini ki kan thup ya ka jing map ka jing penkhia ka jing pen im but ka jing i haka ta ka por la yo i ya ka jing penkhia haka met but haka kenja mensim ka bapau ya ka bor ublai ban pha pat ya ki breu baro haka ni ka perthai ka bang i menta ka badap da ka jing huslai ka jing pang ka jing kit but ka jing snow pop kini ki khot ki pen kan mawing ya ka jing eat but ka jing sumar ka bakrau jong ublai ka jing pen khia kam de tang haka jing pang haka ki ba kan jamet haka jing snow but haka mensim bun menta ki snow ba ki la sha ban khia haka ta jing bakla ka ba ki le haka sngi ki ba lalit no henry kani ka khot ka ai ngi ka ta jing kermen ublai ulong unong map but unong pen khia jongi kalong ka jing khot ban kan mau ya ka komba ublai utre haka jing im jongi wat habangi kendu ya ka jing ki ba thamai da ka ba penle jimut haki jing mentoy jongo ki jing pen khia ka jing map ba ka jing ik gila ban shem ya ka bor bat ka jing suk da ka batip ba ula sumarengi da ublai ubadap da ka jing ik tungin duai ku pa ba i jongi ngai ngu ime ku pa na mar ba mela map ya ki pop jongi baro bat mela pen kot ya ki jing pang jongi baro irap ingi bangin kan mau ya ki baro ki babha ki ba mele na ka menta jongi bat ban shane ha ka bor jomi bat ban pen phai pat ya ka jing im jongi shami pendap ya ka donut jongi da ka jing sngu bat pen scam ya ka jingi ka jongi kat ba ngiyat renti rengkat bat me try kat ba ngiyat lembah ya ka sngi menta ka sngi tu ai ba ka bor ka jomi tu ai ba ka jing i jomi kan pen kan mau yangi sipang jong kata ka bor ka jomi pan map yangi ya kita ki ba ngile haka jing jingi wat sha ba kita ki ba ngile haka sngi ka manshwa kin ban khia haka jing jingi henry bangin kan mau ba melong uta uba map ya ki pop ka jongi bat uba pen khia ya ki jing pang ya ki jing hitam jong ka met bat kham tam jong ka mensim ka jongi tukur khuyingi haka dingasi baro singi trai ikam ki jam ki bangi trai ni shalia hame batang hame he utrai bat unong pen jongi ya ki ki baro ngipan shami utrai ya ki baro ngipan trai haka kerteng jo utrai bat unong pen jongi Jesus da ka bor jong mensim ba khoi amen to blame kur khu ya ka jing sngap ya ka ni jong blame bat kham tam ya ka jing duai to ai bang ni ko khot kan pen shlu dengi ban aingo ya oble nak menta ka jing ai bat ka bor ka jing pen khia jong ka ba klem kot ngin sakan do pil la shai kisngi da ka bi pat ki khot ka hadu ko to bor ku ble shi bon nak menta ka pom jong ble to ngi ong lang amen